Kawai ka samla ka laklat no hasan hak jinget jia tingku ka bala jia menta kaski hakapor khat arsteng hak ka surok umsning bypass ka bahap ru hak snang patarim ribhoi district kat kum ka khubor bala yo lumna ki bor pulen layat ho ba kani jing jia tingku kali kala jia preng kawai ka Maruti 800 ka badon yo number ML05P Hendrio san khandai ka bala shong da laingot ki samla kan thei ki bidang thmu ban hiar sanong po Henry hamar bapoi hak snang patarim ha umsning bypass kani ka kali kala letten ra nadin jangoi ka truck ka ba yeng harut surok bypass Laya thuru bahakani jingja kawai ka samla ka bala tipkar tengkum ga Jacqueline's imli kala khlar hasan bar arngut ki samla kan thei ki bakan thop ya kala kmen shisha marwen bar ka shim tilin el nonglat kilaman saw jurna kani jingja ya tingkhu kali bala kit no mar ki shomsning CHC ban ai ga jing sumar ka bakar ki ban mar ka jingman saw ka bajur lapan kit no ik samla shim tilin el nonglat cha civil hospital Shillong nakaliang gi bor pulit ka umsning police outpost kidang panong gi jing tokit halor kani jingja